akan dikemas buku insa dua ini komentar adalah kisah bahasa Yomoi yang tersingkah penang taruh ikrisan damai supai. Supang ini yang nisim kenembar lai spalai pesau, kenembar lai spalai pesau. Ha kakateng ukpa badukun badumen sem bakhoi amen kajing ejung trai jung yu Jesus Christ bad kajing ejung ublay lem bad kajing slog jung omen sem bakhoi kinan rengkat bad pi baro ngai kajing yero ngai kajing kublay ngai ke boram kanam ya blay trai kanrat ubalari balasumar yang abade ubala pendap wala penbiang yang badepi badul ai kane kasngi ke batmai yang badepi kum kata kedak ke jingkhot ke jungu yangi ban ikrpang yu yangi ban wan khamjan su ukhot yangi bangin IT yilade telitelan den matagdau ko hanmen ko para ha kane kasngu trai bahan riu jong ka ayam ka jungi ngi pen pau ke jing sngungu ke jing iken ya kane ke jing krau jong ke jing ich jong ke jing isne ke jong blay ngi de ban kan mau man ko por ko hanmen ko para bad de kata ke kamram ke bamanga mapi ngi le
hakajung em gajungi khamtam e habang yeng hakmat kaduan kadopat kajung blai ngin penmap nagbanta kipop kisang nagbanta kilat kilat kipamanga mapi ngilale namar ngitip kom kibreu bon sen ngi tamsneng ya oblai lengba kajung tamsneng jungi ya imei pa lengba kajung le persha jungi ya kamon lane kajung ptha jong ki bahalor gijungi lane ya kajung hikai jong kabalang teng teng gile pop lengba kajung mot kajung perkhat ke bamanga mapi ngimla basnutho ngimla ban ngim kwa badan kum kita kajung mot kajung perkhat han re kita kajung mot kajung perkhat kiwan hanga badapi kum juro lengba kiktin ki bangi kren ngim kwa ban kren han re bonsen ngi kren kiktin ki baklamakor kiktin ki ba auria ki ba pensusi yoblei bat ki hanman ki para kajungi ngile ki kam ki bangim dei ban le kom ki khon ki jungu dei ma tak daw ha gane ka step ngin kan mau ken ya ka baw trai uang haba piwan ban terwa ya ki jing terwa hakmat kaduan ka jung blei lada pi kan mau ba pile pop yano yano ne mano mano bale persaya pi i ya ki jing terwa jung pi kilaj ban pan yasuk bat ki hadin kata wan ban terwa ya ki jing terwa jung pi kine ki dei ki jing khot ki jong jisu yang abade pi ko hanmen ko para dari mata kedau to ken menta sipor ngin puson yala ka jong em da ka jing skoret ngin pai shoblei ngin penmap nau blei naga benta ki pop kisang baro ki bangilale berkum juru ngin raikut ken halade menta ki klimat bahadin kana gamas ke bakhoj ngan lej bat penyasuk bat gitu ki breu ki ba nga shun bat gitu ki breu ki ba ngayele persha lane ki breu ki ba ngam kwa ban kren lane ki breu ki ba ngisi hakajeng em jajal halaka jong kedenot penmap no try naga benta ki jing dona breu jungi baro ai bo try un map ya ki pop kisang junga ba jung pi un pediang ken ya ki ne ki jing terwa ki bangi terwa lengba kane kamas ke bakhoj to ken menta klemat ngin pediang yalade bangilong kinong pop hakmat jong try kenang bamanga mapi ngin long sisa kita ki bro ki bakhoj ki bro ki babidor ban shimenta ya kene gijung maya ka bakrau nga phla hau blei badan bor baro bada pi ko hanmen ko para bangla le pop shibun e da gijung prakhat da kiktin da ki kam da gijung lek let da gijung le palat junga da gijung le palat junga da gijung le palat bakrau e junga namar kata ngakarpat ya kamaria bakhoj kabaya sa kathei sati ya kangel berkir khoj badapi ko hanmen ko para banduai nagbanta junga how try ublei jungi ublei badan bor baro unis na ingi madalama bagi pop jungi unyala mingi sha kacheng em bom jukod amen. Good try to try to isenai go try to isenai go Christo isenai Pada kendal jingsu
ki ben riu ba ro ba dan ka mon ba ba ya ro ya me ni nam ba ni ma ne ai ben don bu ro ba ni se mu ya me try go bless him go pardon barbaro go kun marwe you pa go try Jesus kun lang bro du blay bakit ki po protect top yang ka jing kerpa Dos nghèo sẽ này yang để chẳng mà mê ba cột để chẳng mà mê u trai u ấy ba hạt để chẳng mà mê có Giêsu Christ mà mê ba ya long lệ chính ya lòng cao về và đủ men xưa cơ bù rò mục ba Amen cho nghìn ya duai bu ya gijing tumu ba per jung pi hakmat Ujisu Nagbanta gijing don kam jong pi baro Yuan ra khamadu trai nagbanta kito ki bapang ki basutam khamtame ki breu ki ba ngi thu lane ki bakrpa de gijing duai chungi ngi duai nagbanta gijing kala ki bamot ki nang pop nagbanta kirang ba kilong kemi ki kon samala chungi ki basatem rau ha ki jing Sni boper jong kene ke perthei nginang yai duai nak banta ke paris ke jungi kerpang e kat bang nak pen kre nak banta ka jing pen kentang leng do hau benai ban sawan shi benai thik manta nginang duai ke nak banta ka jungi e ke jing kurku nak banta ke bor ke jung play ha ke paris ke jungi ai babaro ki pai kristan jong ke paris ke jungi ke la ban shi banta da kata kejung ej kejung ki ya kaparish bat yau blehi yalade ko blei me uba melasa hakidonot ki babet bat ki bashida to ai ba da kejung ej jung me ngilong kita ki pat ha ki ba mes ngeu pha ban shong ban sa dau tra jung yu Jesus Christ u khon jung me ubi mat basan cha rengkat bat me ha kejung long ka we jung men semba khut u blei Junam la junam. Amen. Kajung plena ki kitab Jeremia. Kumneu trai uong. Latim yau breu upasanya sya ubreu. Pat upa penlong ya kado kajung klan chungu. Upa katanu chungu kapai lentet nau trai. Ulong kum kasanyum hakiri shiep. Pat om yo I chung bha ai. Un sa syong haki jaka paterkong kari kenca. Hakadau mlu kapa klem breu. Lakurku yau breu upasanya hau trai. Upa kajung senya chungu kadai utrai. Ulong kum uding balatung hajan ku upa pinpur lagi tet syarut kawa pat shifting habawan kejeng shit namar kisla jung kijerngam lenter pat kuslai house nem barang rangkyang namar ba pep pansai kiso kaktin jung utrai Sam benikong nomor drus pa nyopulai
nang wai Raya royu trai Uplay usim jongi Sekupriu ubam yad bat kibamam Ubam bud ya kajingai bujongki Sekupriu ubam yad lentinong po Ubam syong niyalang bat kirislim Tunang rai, raya royu trai Ublay usim jongi Sekupriu baslo bagamonu trai Papusan senyaski hukum jongmu Teulong kumbuding batung rodwan Ubasay na uso ala ayo Tunang rai, raya royu trai Ublay usim jongi Kumbuding bagi slakim jutlorno Kat kaba ujule gayay manba Om kumta yakibaman Ilang stad bagal erga jurongno Tunang rai, raya royu trai Ublay usim jongi Kibaman kin amsyan hajing bisyan Menong po pagkajing yalang reward Nabutray uyay daya kibahon Kalenti ilong manu penduno Tunang rai, raya royu trai Ublay usim jongi Kajungpale nagsithi banakong upalos bukhosha ki kristan hakurin. Ko para lada layala bayaw kris lamipat na kijingyap kumno don na phigi ba ong ba don chingmipat chung ki bayap. Namalada pinmipat ya ki bayap. Teyaw kris ru sham la ching na pinmipat. Padada sham lamipat yaw kris kajingye chung phi kaba phi jai ai pat phi dang sa hakapop chung phi. Te kumta kituru ki balayo thie ha ukris Kilayap cindu cindam, lada kila kermen hau kres, tang nak pentak ni kucing im, tengilong kibru kibas nubok tam nak kibaro, Henry da shisha ya kres la penmipat nak kucing yap uso nukong jong kitu ki balaya tiano, kakten utrai. Hallelujah. Ilong kibaskem junom la junom. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
utrai udon rengkat bat pi Rengka bat piru. kai jing pule na ke gospel bakoit kat kum ulukas kaburam hame kutrai Hakata kapor uji sulahiar naulum bat ki khadar ngut badulayeng hajaka madan lem bat bun ba kisenran jengu bat ki pajba belen nabaro ka Judea bat Jerusalem bat nakakap duriau ka Tirus bat ka Sidon ki balayawan bat sengabiu bat ba en penkoj na ki jingpang jongki Uji sulapet shan halagi senran bat ulaong suk mapi kibaduk naba kahimau blay kalong kajongpi suk mapi kibatngan menta naba ensa penkedang yapi suk mapi kibayam menta naba pin sarki suk mapi haba kibriu ki si yapi bat naba kikenta yapi bat kikeren Keran ben jepi, bat ki weng no ya kekerdeng jong pi, kum kabasniu nagabanta ukon jong ublay. Dokumen hagata gasngi, bat to kenti daga jingkemen, naba hakmi kabainong jong pi habeneng kalong kabakrau. Namar kikpa jongki kelele kumju ya kinong yutu lepa. Henry Kordia pi kiba rispa naba pilayo ya kajingtengan. Kordia pi kiba kedang menta naba pin satngan. Kordia pi kibarki sahu menta naba pin sasuse bat pin sayam. Kordia pi haba kibriu baro kikren penroya pi namar kikpa jongki kile kumju ya kinong yatu lempa balamler. Ka gospel jong utrai. Jingara yame kutris. Kohan men ko para habangi pusan ya ka gospel bamenta kesngi ngisnutho bat ngio i bau Jisu ulale persya neukran persya ya ka jinglong jonga bat jungpi kibreu ya ka jingkwa ka junga ka jungpi kibreu ya ka jingdon ka jingem ka junga bat ka jungpi baleng yong ujisu ukran persya ya ka jinglong lane ka jingkwa lane ki jingdon kam lane ki jingdon ki jungi namaru Jisu lengbai kine ki jing hikai ki jungu kebangi ong ki beatitudes ukren shai chapang ka jinglong ki jingdon kam bar ka jing em jongi ki breu habangi pej yala ka jong ka jing em ngi don kam ya ka spa ka peu ngi don kam ya ka jingdon kam ka bangi don kam man kas ngi ka jing em Namar klem kaspa ka peu, klem ka pisa ka tengka, klem ka jingdon ka jing em ka junga hayi ngasem, ngi yo mat ki jinge ka jing jinjar. Bad ngi tip ba lada ngim don kaspa ka peu, lada ngim don ka pisa, ha ka jing em ka junga ka jing pi, kat no shisha ka pen sosat yangi. Kat no shisha ka pen jinjar ya ka jing em junga ba jing pi ha ka ne ka prathei. Dei de mata ka dau kat kum ka jing sngew ka junga ka jung pi ka spa ka peu ka hajar ka tengka ka jing don ka jing em ka long ka badan kam bat ka bakongsan hadu kata bat kat kum ka jing pej ka jing khmi bat kat kum ka jing snutho jungi ki breu ngi ong ba ubreu ubadan ka spa ka peu ubreu ubadab ubiang ubadan ka hajar ka tengka haying asem jungu ubiang lut nadong sadong utau de ubreu balakerku dau blay kita ki long ying ki babit ki babiang na dong sadong ki badan ka
ying ke bahak ki badan kali ki badan ke kendau ke siap ki biang nadong sedong ngiyo i ban ngiong ba kini kilong ying ki dai kita ki ying ki bala kerku dau blai hanrei ko hanmen ko para ujisu ukren palat ban ya kene ka jing skutho junga ba jungpi ka jing don ka jing em ka jungpi ka jing yo ka jungpi lane ka spa ka pheu ka jungpi ka dai shisha ka jing kerku ka jung blai hanrei ujisu uang menta ka sngi sukma phi ki baduk nabaka himau blai kalong ka jungpi kumno ken ngilaban pediang ya kena ka jikai ke ba ujisu ang suk ki baduk suk ma phi ki baduk naba ka himau blai kalong ka jungpi ngong meni kumno ken ngilong ki basuk haba ngimdan ka spa ka phau kumno ken ngilong kita ki basuk haba ngimdan ka ying ka sem ka ba he ngimdan ka jingdan ka jing em haka ying ka jungi haka phalau ka jungi haka jing em ka jungi kumno ken ngilong ki basuk habangi perkat ya kena ke jingkren jong jisu ni ong bau jisu sisa mo wala kren persya ya ke jinglong jong aba jong pi wala kren persya ya ke jingdon kam jong aba jong pi wala kren persya sisa ya ke jingdon ka jing em ka jungi kohan men ko para ngakwa bamangi iwe paiwe ngin snuthu ken baleu jisu uang ya kine ki kenten ningkong na sabe kohan men ko para ken mau lada ngidon spa lada ngidon kajingdon haying hasam kebapahu kebapahai ken mau kata kajingdon kajing em kajinga kajing pi kayalam yangi jengai nau blai kayalam yangi jengai nau blai kapenlong yang aya pi ki bru ki badang kwan susu ha kajing em habangi long ki bru ki bakwan ha kajing em kapenlong yang aya pi ban jengai na ki para breu banjengai naki hanmen ki para habangi don kaspa ka peu haying asem habangi dap ngi biang na dong sedong ngim don jingduna kapenlong yang banlong dong shun yala ki jong ki hanmen ki para ken mau habangi long nong shun iwe ya iwe habangi don kada ke jing bisni ya ki we habangi don habangi dap ngi biang ko hanmen ko para kapenjengai yanga badepi nau blai habat ba ngi jengai nau blai habangi lepop leng ba kata ka jingdan ka jing em ka jinga ka jing pi ngi du no ken ya kata ka jing kular ka bau blai ula kular kam tame ya kata ka jing suk beneng ka bamangi ngi don kam ha ka jing em balawe om dei ba ngi du no ya kata ka jing suk beneng ko han men ko para han rei ka pendu no ya ka jing suk ka bamangi ngi don kam hakane ke perthai kat bangin em hakane ke perthai ka pendu no ka sim no ka weng no ya kata ke jingsuk ya kata ke jing lui lui jong ka danut ka junga ka jungpi jong ka ying ka sem ka junga ka jungpi dei mata ka dau jisu u bata shay yang abade pi ban ngar ngong shay halade ngidon kam ko han men ko para kapisa ngidon kam ko han men ko para kahajar ka tengka han rei ken mau habangi dan kaspa ka peu habangi dan kahajar ka tengka hakaying ka sem ka jungi hakajing em ka jungi kam dei ken ban pelong nong shun yangi mar keliang kam pandai ken ban jungai yang abade pi na ki we ban nau blai han rei ka jing don ka jing em ka junga ka jung pi na mar ka dei ka jing ai ka jung blai ngi dei ban pandan kam ya ka ken na ka banta ka jing em junga ban yo ya kata ke jingsuk beneng ban yo ya kata ke jingsuk kat bangadan kam kat bangadan em ha kana ke perthai kadai ban ya rap yang aken ban le isnei na ka banta ka jingdon kam jong ki wei habanga penen kam ya kana ka spa ka peu ka hajar ka tengka ka bangadan ha ka jing em klempep kala ban ya lam yang lane ban kenjo ya kata ke jingsuk habneng bat ha kana ke perthai ka baar ko han men ko para ngis yole seng yong habangi dok ngi kerdo habangi satngan mo ngi ong ba kadai ka jing tim ka jung blai han rei kan mau ne kon na sabe yole se kata ka jing dok ka jing kerdo ka junga ka jung pi lane ka jing satngan ka junga ka jung pi lane kata ka jing bom dap ka jing bom biang ka junga ka jung pi kadai hi ka bamangi ngi le kadai hi ka bamangi ngi le
kadai ka pop ka sang ka junga ka jong pi ka ba penlong yang a banduk ban kurdo ban long yang a ba de pi ban duna lane bom yo ya kata ka jing don kam ka junga ka jong pi om dai ka jing tim ka jong blai ni ha ban snu thu ya ka nei han re dai ka jing le ka junga ka jong pi hi kane ka apot baro ka wan chia ha ka jing em jungi ha po ka yeng ka sam ka jungi dai mangi hi bawan ra dai mangi hi bawan ra dai ma ta ka dau sachi sin u jisu khot wer yang a ba de pi ban pediang ya kane ka jing hi kai jungu haba piduk pikirdo pimdei bandan kata ka jing tim yo blai pimdei bandan kata ka jing kran persha yo blai bat pimdei bandan kata ka jing kran persha ya ki wei namar ba om dei blai ba ai pi kane ka jing duk ka jing kerdo lane kane ka apot ha ka jing im jung pi ne ha ka ying ka sam ka jung pi ne ka jungi hanrei mangi hi ken ngilale ya kane nang tapat ngi habas nu tho sakawai pat kabanga kuwa ban pasha di pi ko hanmen ko para kadai kane ka jingduk ka jingkurdo kalong ka wei kalanti lane kita ki ba ki maujam ki ban yalam yang i khamjan shoblei nga ong menni lada ngidap ngibyang lada ngidon kat bangi don kam ha ka jingem ngi klet no yoblei hanrei haba ngiduna haba ngim dap ngimbyang ngidon ka jingshania tang yoblei marwei ngidon ka jingshania bat ka jing IT hau marwei de na matakadaw nga ong sachisin baki de kita ki maujam ki bayalam yangi sha ublei kamjan kam eju kam kerpang haba ngidon ka jing ka bakerpang yoblei haba ngidon kata ka jingshania telitelan yala de haublei ko hanmen ko para kawan ra ka jingkerku ha ka ying ka sem ka jungi yole se ka jingkerku ka ba ma pi pimla ban yo i yole se ka jingkerku ba ka ying ka sem jung pi ka yo pediang ha ka jung em ba ki wei ki para breu ki basong ki basa ha ka shnong ka thau ki para marjan jungi kimla ban smuthu kimla ban yo i hanrei ka don ka jingsuk kadon ka jing ye ej kadon ka jing ya long ka wei kadon ka jing ya map hapo ka ying ka sem ngui bon sen hakai melangga salang ke jungi kino ki long ying ki bapat ki bapra ki de ki long ying ki ba dap ki babiang ki baruspa hanre ki long ying ki baduk hanre ki long ying ki basubiang haga ke kamai ka ji ke jungki ka ying ka sem jungki ka pahu ka pahai ka ying ka sem ka jungki ka dap da ka jing ej kadap da ka jing ya long ka wei dari mata kedau ko hanmen ko para sachisin ngong ba ka jingduk ka jingkurdu kawan ra ka jingkurku na ka banta ka ying ka sem ka junga ka jungpi sa ka wei pat ka jingduk ka jingkurdu ko hanmen ko para teng teng ka pendu men sim yang aba dia pi kanang penhiar susu kanang pen jenjar susu yang aba dia pi hanrei kan mau habangi dan kajingshania yau blei habamangi kan mau ya ka e ka bau blei ula kular habangi kan mau ya ka e ka bau blei ula hika yang iban le ladangi le ya kata kajing ej kata kajing kerman kajingi kata kajingshania kajingi hu klampep ngila ban weng no ya kijing e lane ya kata kajing duk kajingi kadbang nang im hakane ka perthei ko hanmen ko para kine gidei ki mat puson ki ba ngaku aban pasade pi ha gane kasngi kham tame habangi pusan ya kine ki jinghi kai ki ba jisu uhi kai yangi sukma phi ki baduk naba kahima oblei kalong ka chong phi sukma phi ki batngan menta kat ba phidang im ha kana ka prathei namar enda philapoi hakahima ka jong blei phin sadap phin sabiang om dei tang ha ka prathei kabalawei ka jingi hanrei ko hanmen ko para ladangi dan kata ka jing shania ha blei ladangi dan kata ka jing e jo blei ladangi dan kata ka jing IT la de telitelan ha blei u blei un sakrsan yang abade pi ban light na kine ki apot lane ka jing sosat lane ka jing duk ka jing kerdu ka bangi amat ha ka jing em token ko hanmen ko para mata jar ngin kabrib ya lagi jong ki khmat ngin puson ya la ka jong ka jing em ha tong ila em na em ya kene ka jing em ka baduk
kat bang dang im hakan ke perthai wala dang ngidon ka spa ka phau wala dang ngidon ka hajar ka tengka wala dang ngidap ngibyang uturayu khot yang abadi pi bangin im kajing im kom kajing im ki badok kata kajing syania kata kajing ID ialah de hoblay bar kajing penon kam jung iken ya ka spa ka phau ya ka hajar ka tengka ka bangidon na ka banta ka buram go jung na ka banta ban leis nei ki we ban yalam ya ki we ban laj na ka to kajing syatngan la kajing duk kajing kurdo and yoro ya Jesus Christ trong ngin plai là cái trong cái chừng ấy Lai spa untuk kue. jing duai kerungai to nge kerpat yo blai ku pa jungi bom juklet yala ki khon ha ga jing dan kam ka jung ki da ga jing shania to ken ngin bu ya baro ga jing dan kam ya ga jing kwa ga jing thrang jungi hakmat jung u ha ka ne ka khlemat Na kementau ku pabuku cungi ubishop cungi kilingdop ki katekis cungi mahaba ki pitmanai ka gospel kendup singa kenduk klem kajing arab ublei kajing trai jengki kanong leno ai ngi kerpa de me kutrai na kebenta kane kerempai rempai kristan jengi pengindup kan mau kumno haba ublei ulakot engi ngimlong ai badban penpau kajis ngu ya u ngi kerpa de me kutrai nak mentai we pe we nangi bangi dup sngo thu yau blei nak benta kat ka bangi don klem da e thanek ek ajon kan ka perthei i karpa de mi kutrai nak benta ki kristan ki bakarni ha ka pop paki khwan e ya kaspa pak chinyo kamai pakin dup sngo thu ba kaspa kamora jing suk handai tango blei ubala ban ai ka chinkmen ngi karpa de mi kutrai nak benta ki brio baro pakin dup sngo thu ba ka dai tang ublei ubala ban pen em yaki pat pakin kerpat ya kecing yarap chung u ta kecing sungurit ngi kerpat ya me ko try ngi duai na ka benta kecing dan kam ba shemet jungi kerpang e bon ki kam ki bangi kwa ban le lane ban pendep
ha kene kata yo ke bamenta ai bo try un krushan ai bo try un ai boringi bangila ban pendep hok yakine baro karkum kambon ke jungu ai bagine baro ki bangile akine kita yo bamenta kin wanra kita ke jung e ke jung kurku ha ke jung em jungi bat hapo ke ying ka sem ke jungi ngi kerbat ya me ko try nginang yai duai nak banta ki bapang ki basitam nak banta ki baduk ki bakerdo kam tame kito ki bomdan ke jakasong ke jakare nak banta bakin yo ya ka bam ka de ka kup ka sem ka ying ka sem kam lang ba ka chingirap jong ki bro ki babon kam tame lang ba ka jing persat jong men sim bukhoi jong blai ngi kerpat ya me ko try nginang yai duai nak banta ki khna school jungi kerpang nak banta ki khna class 12 bat ki khna matric ki jungi bidang tho ya ke exam jungi ha kene kisngi ai bo try unang kerku kerdo ki unang don rengkar bat ki kinang la su ban krekot bah kam tame bakin la ban tho bah ki exam jungi bakin yo so jong ke jing job ngi kerpat ya me ko try ngi nang yai duai nak banta ka parish ka jungi kam tame ka jing pen kre jungi menta sashi benai nak banta ka jing pen kentang leng do ya idikan Dominic Merthang blai try kan rat kurku kurdo ya idikan ya ka ying ka sem ka jungi kurku kurdo ya ki khon jong ka ne ka parish ka jungi kerang ba kilong kimi ki khon samla bat ki hep ki bare rukum ju kam tame kito ki ba kham sakmat ki batre nak banta kane ka jing pen ketang leng do ka parish ai ba leng ba ka jing tre ka jungki leng ba ka jing don rangkat jong blai kinang la su ban pendep ya kane ka kam ke balapan kam ti ki nak banta ka boram jong blai bat kum juru nak banta ka bah kamet jong ka parish ka jungi ngi kerpat ya me ko try jar jar sipor manta ko han men ko para wanra bo kijing tua kijing kwa kijing don kam kijing pi kijing anut jung pi hak kejat kedik pena ukres ngi kerpat ya me ko try ko kpau bah beneng tos ngap tos ngeu ya kene kijing duai ya kene kijang nut bat kijing don kam jong ki khon ki jume ki belawan hakmat jume ha kene kisngi to ai to penur long ken yaki ladaki long kat kum kamon ka jume ngi pan kene dau kris utrai jungi amen lai spa repusan
try Giwanangu yame try Giwanangu yame Giwanangu yame Toduai ko para baga jengkenya jenga ba jongpi kan long ba pedang hunak ma do bleu pa badan bor baro na kebenca kejeng ro bat borom bat keteng kejengu kejeng mento yangi bat balang buku jengu baro kawei kat ba ngile niam ya kejeng maya jongme kotrai da ke ba pendep ya ke badai hok kejong me ngikir padrid ya me ba kane kabangi terwa sha kaburam sem jongme kanyalam yangi sha kajing panem dau kris utrai jongi amen utrai udan rengkat bat pi to kentu yalaki danot tongenang utrai ublay jongi da sha kalong ba shong hok bat ka badai ka deiti jingi bat ka jing penem yangi haman la kapor bat ka jaka banai ngu yeme ko kanrat ko kpa ba khoj ko blei badan bor bat bom chikut lengba utrai jungi u Jesu Christ uba namar ka jingi snei ya jinglong ba pop ki breu ula penred yala de ba en kha yu na ka tei soti da gejeng syashitom halor gading pena ula penla yangi na gejeng yap bom jukut bada kebami pat na kibayap ula ay hangi ya gejeng em bom jukut ba namar kata rengkat bat ki angel bat ki arkangel ki khats em bat ki hima bat baro ki paj belen bat ki bor chong ka beneng ngirwai gejeng rwai ro yeme ban ngipan bena klem sange Bakut utrai ublay kipat neng pertei sawada kaburam chong me Hosanna Hosanna torwa ublay shatrong Hosanna ublay junong And Yaro Yubawan Haga Kerteng Utrai Meneng Pertei Sawada Kaburam Chong Me Hosanna Torwa Yublay Shatrong Hosanna Yublay Junong Da sha melong bokoj kotrai kathame jong kaching khoj baro namar kata ngikirpad yame do pen khoj pen kentang ya kine kaching terwa jongi dag bapha yaman sim jongme kum kam jer halor jongki bakin klalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi uji sukres hakapor baladino yu badala kamon snobha ula pediang ya kejeng sha sutam ula shim yokpu bad kebaingu yame ula kedia yu badul ai hala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kebenta jongpi Hakaju korkom enda lalayabam ula shim yakukuri bad kebaingu biang yame ulai hala kisenran uong to shim batodi na kane pibara namar kane kalong kokuri jong kasnam jonga jong kajutang batmai bad bom chukut ya kebaen penmi na kebanta jongpi bad na kebanta kibabun na kebanta kejingmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga
Kajing maya jong kajing ej. Kata sin wangi bang dunia ukur Bangi dia kane kakuri Iben bna gajing yap jong me kotrai Kata du menwan Namar kata ngi bapan menta ya kajing yap bar kajing me pa jongu ngi terwa hame kotrai ya kupu jong kajing em bat ya kukuri jong kajing pen em ngi dai ngu aidam namar melanyo yangi kibabet ban yang hakmat jong me bat ban shakri ya me da kebas ngoret ngi kerpad ya me bangi ke bayo benta hakamet bat kasna mokres ngilong kiba lapan yatali kawai daw men sem bakoj Token mau kotrai ya kabalang jong me kabala priang hasatla kaperthei bato penjana ya ka ha gajing ej rangkat badu Francis ukpa bako jungi uwal bad marwen yu bishop jungi ka kanhun ki bishop bad baro ki lengdo token mau lemru ya ki hanman ki para shenrang bad kentei ki balayothia da ka bekermen ya gajing me pat bad ya baro ki baklat no ha gajing isnei jong me to pediang yaki sya kajing syai ka khmat jong me to isne yang ibaro ngi kerpat ye me barengkat bad kamaria thisoti bakhuj ka kmi jong ublai ujesa bakhuj ukorem jong ka ki apostol bakhuj bad baro krukuj ki balapen sngu bahaya me pateng lapateng ngilong babet banyo bantalem ha kajing embom jukut bad bengini ro bad pendan borom ye me daw kun jong me uji sukris Dau lembadu badhau kan long ame blek pa badan bor ha kecing long kawe jongomen semba ku barok baram bad kecing ro chunom la chunom amen Dak jingshania telitelan hau blai ko hanmen ko para to ken ngin bu sachisin ya gijing don kam jungi iwei peiwei ya ka yang ka sam ga jungi ya ka paris ga jungi habangi duai ya kana gijing duai ka bau kuresi ulahi kai yangi banduai ko pa jungi uba habneng ka long ka bakhoj ya karteng jungme kanwan ka hima jungme ka long ka mon jungme ha ka khandeu kumba habneng Pai yangi mantra ke jungbam jungi ke bahala ke sengi batamab yangi kerengkang jungi kumbang rogi mabi ke belas neu yangi adwat yalam yangi sha ke jingpan shoy henry depan lai yangi na ke bas neu to pen lai yangi ngi kerpat kotrai na ke jing sneu baro ha ke jing sbun jungme to ai jing suk jing sa nya ke sengi jungi khnang ba da ke jing rap ke jing isnei jume ngin lai barabor na ka pop bangin yo jing da na ke jing chenjar baro kadba ngi dengap khmelanti ya ke jing kerman bakhoj bad ke jing wan pat jong nong penem jungi uji sukres Nama kesume kalong kaima kesume kebor kebrom silom silom Kotrai Jesus Christ me belong haki apostol jong me ka jingsuk ngai yapi ka jingsuk jonga nga yapi wat pe yaki pop jongi hanro ya ka jingej jong ka balang jong me barha ka jingsbun jong me to ai ha kai ka jingsuk bat ka jingatali ka wei kat kum ka mon jong me mame ubem bat basan shar junam la junam amen ka jingsuk utrai ka dan barabor rengkat bat pi Rengka bat piru tongin ya terwa ya ka dak ka jingsuk iwei ha iwei pat ka jingsuk bat pi Kukun lang bro du play make it keep over day Uskal sene yangi Kukun lang bro du play make it keep over
Hakmi ukun lang broad jong oblay. Hakmi bakit no yakipop jong pertei. Suk yangi bala syakot. Syaka jeng kawai jong ukun lang broad. Kokan rad ngam syong hok mamandrung ngepok kayeng gajenga. Henry syong tang niktin kemen sem jenga kan sakya he. Kemen bat kasnam Kris kan ribat kini lamingi syaka jeng embom jukun. Amen. Ars pak lai. Ars pak lai.
Aspa Arpo. Giêsu con lạy cho ngã, Giêsu có lo cho ngã. Jajar halaga jong kedanut ngia ro ngis ngungu ngiai ke jing kublai ke bekerpang yu Jisu na ke benta kenek kelemat kepor ke bekut kepor ke bekentang haka jing em ke jingi ke mamu ublai jingi ulawan rung ulawan syong walan sa rengkar batngi ai ba kenek ke jing pediang jingi yu Jisu lang ba kenek ke Eucharis ko helmen ko para kapan klan kai bor yang abadepi bangilaban im ke jing em jingi nag benta ke borom ke jingu bangilaban penan kam kat ke bang iyo kat ke bang idon ha ke jing em jingi nag benta ke jing ej ke jingi yo blai ngim pen pau ke jing ej ke jing yo blai lang ba ke jing isne ke jingi ya ki wei iwan rak maru Jisu sajisin ya lade ya ke jing don kam ke jingi ya ka yeng ke sem ke jingi ya ki bapang ke besitam ya ki baduk ke bekerdo ki basyam jing jenjar ha ke jing em ai bot rai un pe ju kme un pendap un penbiang un ri un sumare ki baro da ke jing kermen kum ki kun kristan ko han men ko para to ken ngen pai soblei kat bang ge duwai ya ke ne ke jing duwai jing lak men jubli arhajar arpusan kok pau bahabneng ai ba ke jing nge ka ba mela ai hangi how kun jong me u Jesus Christ
Uhan men jungi bat keteleding jong kejing ik ya kebak klang hagdano jungi dauman sembakoj kan kersiu biang hapo jungi ya kejing kerman balakarku na kebanta kejing wan kahima jungme to ai ba kejing jungme kan keladur yang i syai kenong bat bom ju jong taj jong kesembai jong gospel to ai ba kito kesembai kan keladur na syapo kalong breu keman breu dar keperthai mariang barok kawai kemelenti batikana jong kebeneng batmai bat keperthai batmai haba andala job tiao yakibo jong jing sneu kaborom jong me kantan shan chinam to ai ba kejing jong kejing lekmen kan kersiu biang hapo jongi ki pilgrim jong kejing kemen ya kejing angdut na kebenta kispa jong kebeneng to ai ba kata keju kejing kan penpriang ya kejing kemen ya kejing suk jong dong suspa jongi hasatla keperthai hame ublai jongi ya balakarku jinam kalong keberam berkejing ro jinam la jinam amen gok pa jongi Kemuan kehima jungme kalong kemon jungme hakendau kembah habneng kai ingi menca kejumbam jungi kebahala kesngi batama bengi kerengkang jungi kumbang gerugi ma bekebeles new yangi adwat yalam yangi syaga jing pensoi henroi depenlai yangi na kebas new amen kublai komaria kebadab de kejungai utrai dan batpa belakerku ya pa na penengi kentai belakerku ya sok po chong pau jisu Komaria bako yakami chong blay to the wine of the banta chini kanang pop banta pada for kecinyab kecini amen kaburam hauk pa pada kon pada man sem bako kumbra kelolong ba manengkong kumju menta barbara bo jinam la jinam amen dong ini aduai doa ngi kerpat ko blai badan bor baro bangin yo mat yo so jong kata ke bangi la yo pediang kum kasos kular lengba kine gijing maya daw kures utrai jongi amen utrai dan rengkat bat pi ublai badan bor baro unkur ku ye pi ukpa badukun badaman sem bakoit amen tolisuk id basik riu blai da gijing id jong pi mar kaliang Sao spa kendai. Tinggalku Kaburam hauk pa badukun hamet sim bakoi malok pamanikong jumitan baraboy jinam la jinam amen. Eni rai trai Yesus Kristus